Ka jingap khmih lynti jong ki rawon ïa ka ban ïoh ïa ka ban leit ban ïashim bynta sha ka fishing competition ka ban long ha Mawphanlur kan sa urlong noh ha ka 11 tarik u bnai ba 11 u snem 2023, kaba dei ka sngi Saitjaiñ. Ha jingïasha ïa kane ka fishing competition ha katei ka pung, la mut ban pynkhwai naduh kine ki bnai ba la dep, hynrei namar ki daw bun ba kiar, la hap ban pynsangeh noh ïa ka. Te ha kane ka kynti kaba mynta, khlem don shuh kano kano ka jingartatien, kane ka fishing competition ha katei ka pung ha Mawphanlur kan ïaid beit, kata kan long ha ka 11 tarik bnai ba 11, 2023, kaba dei ka sngi Saitjaiñ. Ïa kane ka fishing competition la pynïaid da i Bah P Marwein, i Bah D Marbaniang ryngkat ka jingïatreilang bad ka Fishing Group Association, ka jaka kan long ha Mawphanlur Tourism, kaba dei ka pung jong i Kong Rina L Lyngkhoi. Kane ka pung ka don ruh harud jong ka surok kaban leit na Mawphanlur sha Mawthadraishan, kaba dei ka surok rong, bad ka don hi ruh shajan jong ka surok. Ha kane ka jaka ka don ruh tang kawei ka pung kaba heh bad kaba itynnad bha, ka bym ju ai khwai mynno mynno. Bad yn ai jaka shong kumba 15 inshi ïa uwei na uwei pat u rawon. Ka por ban sdang ïa ka fishing competition kan long naduh ka por 9 shiteng mynstep haduh ka por 3 baje janmiet. Bad ka tiket kane ka sngi ka long 1500 tyngka shi rwiang uwei u khwai. Bad ki prize ki long, kaba nyngkong ka long 5 lak tyngka, kaba ar ka long 2 lak tyngka, kaba lai ka long 1 lak 50, kaba saw, kaba san, kaba hynriew, kaba hynñiew, kaba phra, kaba khyndai haduh kaba 10 ka long 1 lak 1 lak tyngka. Bad ki consolation prize ki long kumne. Na ka group A kin ïoh kumba 10 ngut ha ka dor 10,000 marwei. Ha ka group B kin ïoh 10 ngut ha ka dor 5,000 marwei. Bad ha ka group C kin ïoh kumba 10 ngut ha ka dor 3,000 tyngka marwei. Nalor ki dohkharim la don lypa ha kane ka pung, bad shi ton kaba la dep theh lypa, la theh biang mynta sa 2 kwintal ha ka 16 tarik jong u bnai ba 10 jong u snem 2023 ha ka por mynstep. Yn shim jingkheiñ ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka silver carp. Bad ym shah ruh ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Yn don ruh ki nongdie khñiang bad nongdie wieh ha katei ka sngi. Yn shah ban buh jaka da u siej lane da u rwiang ha ka por 1 baje PM ha ka 10 tarik bnai ba 11, 2023. Bad yn pyllait tiket ha ka por 1 baje 15 PM ryngkat u striker ban buh jaka. Ha katei ka sngi kan don ruh ka lucky draw, ha kaba ka bai tiket ka long 200 shi tiket bad 500 lai tiket. Bad ka prize na bynta kane ka lucky draw kan long da ka Maruti car lane da ka pisa 1 lak tyngka, kaba ar ka long 50,000 tyngka, kaba lai ka long 20,000 tyngka, bad kaba saw ka long 10,000 tyngka. Bad ïa kane ka lucky draw yn pynlehkai ha ka por 2 shiteng janmiet. Te kino kino ki rawon kiba kwah ïa ka ban leit ïa ka ban ïashim bynta ha kane ka fishing competition, lada ki don kano kano ka jingbymshai, phi lah ban contact ïa kine ki number ba la buh hangne. Khublei shibun.